Balei haduh mynta ym pat lap ïa ka jingshisha shaphang ka jingkhlad noh i khunrung Insaphira? I khunrung kynthei iba la tip kyrteng kum i Insaphira Lyngdoh Mawlai, iba dang dei 4 snem ka rta, iba la jah rngai na la ka ïing ha ka 14 tarik u Nailur 2025. Kumno ine i khunrung ba la lui i khlad noh? Bun na pdeng jong ngi kiba kwah ban tip ïa ka jingshisha. Namar kum kane ka jingjia ka long shisha ka jingjia kaba sngewsih bad kaba pynkyndit ïa baroh kawei ka ri ka sngi jong ngi. Bun ki nongpathai khubor ki ong ba u dei uta u khynnah ba la don 13 snem ka rta, ba dei u paramarjan jong ine i khunrung. Katkum ka jingphla une u khynnah 13 snem ka rta ha ki pulit, u ïathuh ba u dei u khynnah uba smat bha ban wan kai sha ïing jong i Insaphira. U ïathuh ba ha kata ka sngi u mut ban pynkiew ïa i Insaphira na jrong ka kynroh ban ïalam sha park. Ha ka jingïathuh jong u, ka dei ba ha kata ka por ki kjat jong u ki la sop da ka khyndew, bad ha kata ka sngi ka kynroh ruh ka shu leit um na ka daw slap. Katba ki dang ïakiew ha kata ka kynroh, i khunrung Insaphira i ur bad i ngam jyllop ha kata ka um hajan kynroh. Ha ka jingshisha une u khynnah u kwah ban ïarap ïa ita i khunrung, hynrei um lah satia. Ha ka jingtieng u la pynban ïa i la u maw bad u la phet sha la ïing da ka jingtieng. Ynda uta u khynnah u la poi sha ïing jong u, u la khot ïa ka kmie ban ïaleit sha ïing jong i Insaphira ban ïathuh ïa kiba ha ïing shaphang ka jingjia. Hynrei ha kata ka por u ïohi ba baroh ba ha ïing jong i Insaphira la sdang ban ïawad ïa i, bad une u khynnah u dang kyndit shuh shuh da ka jingtieng. Ka jingshisha ka dei kane. Bun ki YouTubers ki ong ba lah ban dei ki runar. Ka jingshisha ka dei ba ha ka jingtieng uta u khynnah u la shu thew ba u ïohi ïa ka Scorpio rong ïong bad u briew bneng mask rong ïong. Hynrei kam dei kumta. Ynda ki pulit ki la tohkit ïa uta u khynnah, kita baroh ki dei ki jingtieng. U sa poi ïathuh kumta. Hynrei wat la katta ruh ki pulit ki dang kwah ban wad ïa ka jingshisha shaphang ka jingkhlad noh i Insaphira Lyngdoh Mawlai.